job ka jong pi namar ha kapore ka ba pi ba ka BJP ka lamud dore ka ban job bunsin dai mentangi iba ka BJP ka job tang RCT kay ka ngampat tip ka no seat ka jom ngadang tip tangila di tengah ngaso bonong ba kini kijing jung paj ba la de pej kino hikai la de pej ki issues ke ba kiseng bahalang ki demand kumno ngimla ban thau mu ya sarkar ko no ngila ban fulfill ketika aspiration long aspiration of the people of state ki paj ba jungi ki la man so thu ki ben ai kum hapo nagalan pe ka development pe ki yo kam yo jam ki samla kam jam ki educated and employed ki yo kam yo jam ki development ki wan because it's a BJP led government hang ne for how long ki so thu kim so thu temut kim kwa development kim kwa kam kwa jam so nga so si ya kata ngai kata dot bangangap bagi wiki state upon north east ki ai ke BJP government pet ke development kakam ki samla kim dot kam bali wat kam kawat kakam ki samla na dia whereas hang ne we will still face the same problem for another 5 years minta pindang don ringkat bar ke NPP na kumno na kumpi kumnong job pindai namar bayo chibit Dr. Himanta Biswa Sarma ula pentip kinson jelang jermit then accordingly ngesa chimya garai